Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba SK Sun MLA ka Mauplang constituency ulapan pau ba ukloi ban shim ya kanu kesuki lada dei ka menteri hak sarkar jela ne kum lampang ka yeng dorbar thawan ka jela lada ka United Democratic Party ka ban shet hu hak jing ekran bat ki katto kan ingut kinong thok khubor uba SK Sun laong ba ka jing rung jong u sha ka UDP ka long ban trei khamba na ka banta ki pai ba ka constituency bat ya ka jela hi barok wei namar wat lau la job kumu MLA Shimet hendrei lada udon hak UDP ka ba khambun pai kan dei ka sur ka ba khlain lada Ukraine kanu ka jing jong ki pai ba hak sarkar jela jumlong MLA jonga kadai omdei tam benser lani ban syakri iki pai ba jong Mauplang constituency jumlong MLA jonga hi kolong ban syakri ya ka jela bat ya ka jat menrio berakawe ti ka jing rum jonga sadin mangala job kum u kertong simen sya kani ka election arajar khapra ka jing rum jonga spo UDP kalong manyo ya ka majority balada ngadon kenu ban ya kren nang mata ka jing don kam jong ipat ba ka UDP ka don ka voice habadon ka voice ka mod ka sarkar ka hapan snap te ka jing dum jong spo ka UDP ka long omtang ba ngan yo sibun ka jing mentoy ipat ba ban klaim ya ka parti UDP ro ha ka ju ka po te ka jing nek jong UDP kam de na ka menta bangan yo syuki na ka menta ya ladi Henry bangan yo ka jing mentoy na ka menta ipat ba subhar kampat don ka ing taro kasyong ha ka parti kemdu ki penbaik lada ki parti ki penbaik nganong balak loy banne te Henry manong daladi hi ngam deyo balik banyapan banyak kini ya kanu menu syuki kading tubui jonga ban bunga UDP kalau makin klanya UDP ban pentlot ki UDP te ngam don ru kata kanu kading snow ba kin don ki wei pat ki liang syubo lada ki A yu E yu B yu C makin ya persya lada u E la ni u B la ni u C ula menteri khamha nak benta ke parti hamsyam bakan don kung kata anu guru ngana ladi ro nganum persya iba brol lada iba brol iyo lada ke parti ka ong ipet iba brol ba in ai even non minister in klanya ke parti nak kan jong ngam don kung ngam jing persya bat ngam ngai iru bakan don ke jing persya sudu lada ke parti pat ka bensyat anga ya kata ka ju hi ka ha ka jing terwa ba ngan syimti ban long ku taw menteri ban klanya ka parti UDP kat kong kijing sutu jonga ngaladon apa UDP la don sistem tang menta tie kijing sutu jonga na kapori ba badan ni dang don bat kumju ro na kini ki MLA UDP ki badan menta kijing sutu i kalong ba kani kadai kapali jong UDP ka kam speakership kadai kapali jong UDP dia habai badon ilaklat no kendet kini ka kam speakership kadai bandai syari UDP ada ka parti keteruang ong ipi ngak loya kanu kata la kadai ka kam menteri la kadai ka kam speaker kadai kanu ka kam light no ka kam president dan vice president ka parti ya kata tengah melak nomor badai kadai associate member ya kata tengah melak nomor kum kata kam patudon bat kinumman hire yang kitip ya ka principal jonga ya ka principal jonga ndan naki balawan ni kundu yang bat nangit scam ro ba kinumman hire janga nomor ba ngadi ubriu aman of principal tamane yang ayu ika kot kuboran tu ka ba penni ba u Samuel sangma u Shakweng na kam chairman bat ha ka ju ka por ro kami ka keteng jonga hantu nringa kitip na klembat ikon nu ka pus chairman namar ba kilat terwayan ang syua kena kelembat laitang ka chairman jong ka assembly committee katu jong committee jong assembly katu kaya la ka jong henry kum chairman jong kanu ke agency jong kini ke sarkar na klem tre kilat terwayan ang syua dengan klem tre dan ring lingo bali ba kami kerteng jong ang turu mania akabai ni kikot kubo haka jing i jong ang anum jiet yanu ro tang bang amut batong ifi ubriu banlong nong yalam de ubriu badan ke experience bat ubriu badan pa ka vision kumno ban penklanya ka parti bat ba kani ka UDP how ar hajar ar pulai
kan kam yo shibun kisit banyak ka bayo nda te ki nongket kam jong UDP kena memperkat ya kata syua banjit ya presiden bat